Ka history lengko jongka balang Presbyterian Subong ka benengkong ka jingwan hia rumensim bukhui ka revival haus neam arajar khat khandai tari khatsan na nyew ha ka met ka benengkong jongka jingr khe ka women week umensim bukhui wel kata hagi khun samna jongka balang de nadu kata ka por umensim bukhui unani kata shushu nadu kilong kapa longkmi ki khun samna bat ki heb ki berit kumta ka balang kala khlain ha ka jing shakri ya ublai bat shibun ki balayo ban wan shaka jing kala ka bumut bat hadin ka jing dap ars nem ki khun ka balang kila sedang ban tlot ha ka jing shakri hanre umensim bukhu jong blai udang yai sha halor ka balang bat hakita ki bayane ha ka jing shakri ya ublai de la pen bek bat yai pen scam gi kam bakum ne ka benung kong la pen yai bek ya ka jinga seng revival hadin ka jingr khe dap saus nem bat kumta la pen scam mi ginong kit kam bat kumta ka jinga seng revival kala yai bek yai ernti bat rukum ka balang kala yo pediang shibun ki khubor na umensim khu jong blai kumta ngyo snyo ki bor man la kamit kabasyo tunat kalong bo ublay upen pau haki shakri jung u da ka ba uong ying scam la da ka balang ka ying scam kanyo phong ya kata ka pansnya kumta ka balang gala khlanya haki jing shakri hadu bakala yo ban rokhe ya ka jing dap sans nem jong ka revival haus nem arja arbusau teri khatsan na new ang kerpat ye phi kum ki pra bangai phin ye bu jing duai khnang bangi la shishu ban yai ne hadu bakut uble un kurkhu na gabanta ke burom jung amen.